Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha 16 snem ïa ka jingshakri ka jong ka bad yn ai sngewbha sha baroh ki nongthied thuk thuk ryngkat ka kabu ksiar ban long ki nongjop ïa san tylli ki laptop. Kane ka offer kan kut ha ka 30 tarik u Nailur 2024. Mynta u snem 2024, ka Khasi Hills Autonomous District Council ka la duh noh arngut ki MDC, jong kata u MDC ka Shella Constituency, Bah Tenyuel Dkhar, u la khlad noh ha ka 16 tarik u Jylliew 2024, bad u MDC ka Nongthymmai Constituency, Bah Latiplang Kharkongor, u la khlad noh ha ka miet jong ka 12 tarik u Nailur 2024. U Chief Executive Member jong ka KHADC, u Bah Pynïaid Sing Syiem, u la wan poi ha Civil Hospital Shillong ban ïakynduh ïa ki bahaïing hasem jong u Bah Latiplang hadien ba la ïoh ïa ka khubor ba u la khlad noh. U Bah Pynïaid u la pynbna ba kum ka dak ka jingsngewlem halor ka jingkhlad jong u Bah Latiplang, ka KHADC kan ai shuti shiteng sngi lashai ka sngi Thohdieng, ka 13 tarik u Nailur 2024. Na ka liang ka jong ngi, kum ban shu kynmaw, i Bah Latiplang Kharkongor i la long u MDC naduh u snem 2004. Ka mut la saw term i la bat kum u MDC hangtai hapoh KHADC ba la mihkhmat ïa ka Nongthymmai constituency. Bad kane ka jingshah jied jong i sawsien, kynthih khlem shah rem, ka pyni ba ki paidbah jong ka Nongthymmai constituency ki shaniah ïa i kum u nongmihkhmat lane kum u nongïalam sha ka District Council. Te ka jingkhlad noh ka jong i ka long ka jingduh kaba khraw ïa ngi kum ka council. Namar i la long u briew ba la noh synñiang shibun bha ha ka synshar ka khadar, khamtam ha ka saiñ hima sima, ha kaba ïadei bad ka District Council. I la bat ruh kum u CEM shipor, i la bat kum u EM in charge sha ka trade ha tu ka por, ngi kynmaw kiba bun ki kam ki sienjam kiba la shim na ka liang jong i ha ka por ba i dang bat kam, ka la long ka jingmyntoi ïa ka ri ka jaitbynriew. Te ka jingkhlad noh ka jong i ka long kaei kaei ka jingduh ïa ngi kum ka council, ba ngi duh sa uwei pat u senior member nalor i Bah Tenyuel Dkhar ba dang shu khlad dang shen. Te na ka liang jong ngi, kum ka District Council baroh kawei, ngi phah ka khubor sngewlem sha ki bahaïing hasem, ki baijan eh, ki khun, ki hynmen ki para, nangta ki marjan marpa kiba ïasah lang bad i, nangta ki baroh ki bahaïing ba don jingïadei kiba jan bad i. Te kumjuh ruh ngi phah ka khubor sngewlem ruh ïa ki paidbah ka Nongthymmai constituency kiba la duh noh ïa u nongïalam, u MDC jong ki. Bad na ka liang jong ka Executive Committee ngi la ïoh ban ïasyllok bad katto katne ki EM mynta. Te kum ka dak ka jingburom ïa u Bah Latiplang ba la noh synñiang shibun eh na ka liang jong ngi, hooid ka dei marmar, hynrei ka la por miet, hynrei ngi la bthah ïa ka office, ïa u secretary ban pynmih ïa ka notice, ka order ba lashai ka sngi, ka sngi Thohdieng, ka 13 tarik, ba ki nongtrei kin ïoh shiteng sngi, kum ka dak ba ngi khang noh ïa ka office shiteng sngi, ka jingïadon bynta lem ban pynpaw ka jingsngewsih ryngkat bad ka ïing ha kane ka jingduh noh ïa u Bah Latiplang Kharkongor.